Naduh bangalayay lengba ki umbas ngur kabaptisma ki pop kisang ray bijong ka ulakit no baro na nga Niang iubila pensle badai jing klein long blayanga banleh persya yakinong syum bamut ban pento briayanga kerteng yanga badu kamkun naduh kata uainganku jain leh sadar kidak kiba ngan bud serta Jing shai jong ka berte kum tangan shai palang dutrai bat swangan li daka jing iya nganai pateng ya ka jing shai layait kisnem ngandalade bagya kiwe nakajing cute bat kajing snew habang alayo baptisma ngapong